Ngapen pau ke jing Sngi U Blei ni ke Sngi sai sien pan hak bangi yo ban yo Sngi ye ke Hadien ke U Blei ban ngai khublei pi baroh ke sngap ro ye ke Hadien ke U Blei hagre ko por ngai khublei fi ke kyrpang ke Jesus Christ ngai ngo U Blei ngi yo ini ke Sngi ke mai ringkat bet ke jing kyrkhu ke U Blei ke bantu ye ke jing em chonga jong pi don hak liang ke utrai udon bat pi utrai unom ino ipi unom landat ipi Henry Wong ngalong ringkat bat pi halak Sngi Lalu try udon ikan singtmu ban ra ban kentiu ban penan burom ban tei ban pynlait ban penkhia kran ye pi met men sim jing wat ji perkhan ma pi baga ying ke chong pi don ka linti chong ka jing penwan dur ke chong Blei hari ke Sngi don ka kular ke chong Blei ka bu kular kumni na ka benta chong pi bat chong ilang baroh ini puli bat ngan na ka kitab Deuteronomy ka long ka khat saw ka khot ka ba arab khundai Blei ong kumni U Blei jome un kyrkhu yame haki jingle kikti ke jome baroh kiba memele kata gari ke Quran ke U Blei U Blei wong an kyrkhu yame ye ke jingle ke jome baroh kiba memele dan apning jong pia ke bukum gari ke por ya ke ek ba pi trei ka kam ke ba pi trei pila trei smart pila trei shitom pila le bhai lu ka kam ke jong pi Henry ndon jingmi ro em ndon jing yo nong hada ka kam ke jong pi Ese dari pening jong piro kada ka business ka ba pila tray pila pelut por pila ai ka por ka jong pi pila tray shitom pila tray smart Henry kada ka business ka jong piro kam shim la sei so kam shim la yo nong ndon jing mi ro em ndon so ro em ka ba bha ka mi na kada ka jing tray ka jong pi na kada ka business ka jong pi PE ka don ka jing hiar ka don ka jing du nong pila pelut ya ka pisa ka jong pi pila pelut ya ka por ka jong pi Henry ndon jing mi ro em dan pening jong pi wat ya ka jing puli ka ba pi puli ro pila ai ka por ka jong pi pila le bhai ka jing puli Henry pio even ban ba kam don ka jing yo nong ka ne ka jing sei so ndon so ye ka ba mi na ka jing puli ka jong pi le se don pening jong pi ha ka ba dei bat ka jing dei ro ha yeng ka jing dei si para la ne ka jing dei si kurim ka jing dei bat ka yeng ka jong pi pila le bha pila persang smart pila persang ban le bhai ki ban new core ki lane pila persang ban le ka jing le ki ba phi kwa ban yo I ka jing bha ka yeng Henry ndon jing mi ro em ndon jing sei so ro em na ka jing dei ka jong pi Henry ha ka ba kum ka por ka ba phi long ro wat du jing kremen ba Blei wong ngan kyrkhu ya phi ya ka jing le ki kti ki jong pi baroh ki ba phi le au try wanam du jing kremen U Blei wong ngan kyrkhu ya phi ka umur U Blei un kyrkhu ya ka kam ka ba phi trai U Blei un kyrkhu ya ka business ka ba phi trai U Blei un kyrkhu ya ka jing dei ka jong pi yen U Blei un kyrkhu ya ka jing dei ka jong pi shikurim U Blei un kyrkhu ya ka jing dei ka jong pi ba gen khot ja ka yeng ka jong pi U Blei un kyrkhu ya ka kam ka jong pi ya ka jing puli ka jong pi ya ka ek ba phi le utrai ukula ruang U Blei un kyrkhu ya phi ya ka jingle ki kti ka jong pi baroh ki ba phi le utau du Blei jonga jong pi ubadon halendet jong pi ban kyrkhu ya phi nang ne shakman ga dama pi shanya sha utrai nang IT ka jing em ka jong pi sha u nang bu bek iladi bat nang ye teng ban tray smart ha ga no ko bynta ka ba phi tray laga de ka kam ka jong pi laga de ka business ka jong pi laga de ka jing ya dei ka jong pi yeng laga de ka jing puli laga de ka jing shakri ka ba phi shakri ro udan utrai wa ongan kyrkhu ya ke kam ikti ke jong pi baroh try ukular ban kyrkhu ya phi nang ni shakman wanam du jing kremen udan U Blei uban le phla ka jing im jong pi udan U Blei uban pendap ya ka jing don kam ka jong pi udan U Blei uban pen khia e phi ne ka jing pang ka ba phi dan udan U Blei uban tei ka yeng ka jong pi uban tei ka jing dei ka jong pi udan U Blei uban pelait e phi ne ka ram ka ba phi don mentan udan U Blei uban pelait e phi ne ka addiction ka ba phi mat phi sha te sha khum udan U Blei uban ra uban kenti uban penbha uban tei ya ka jing em jong pi uban penyo e phi ka lawe ka ba pranai nang ni shakman ga daw don utrai wo ong ngan kyrkhu ya me ngan kyrkhu ya pha ya ka jingle ki kti ki jong pi baroh ki ba phi le utrai wo ong ngan kyrkhu ga daw wat ju du jing kremen wa ju ong ni ngan sange no ni ngan pai din no ni ngan
nam tre shu banya chakmat utrai udan senda jupi banya rap ipi wang nganom ino ipi nganom lendet ipi an kershan ipi an yarap ipi an kyrkhu ipi utrai an pinkhia ipi utrai namaro blei u ie ipi u shem sngewbha ipi udan ajan jongpi layap halor ka ding phna la ka jongpi ka jing jong u la ai ti halor ka ding phna ka daw ka long ba un kyrkhu ipi un penman bahai ka jing jongpi maka jingbha ka jing snei ka jong blei kan yai tu but kan yai tu ka jing ka jong pi nang ni sakman ka daw ma pi te snot scam but utrai but yai ne but u nang ni sakman u blain ka khui pi nang ni sakman pin yu i baki kampla ka jong blei kambah ka jong blei ken wan ha ka jing jong pi kan wan ka jing pendap ka jong blei ha ka be debet ka pisa ka tingkah ka ying jong pi kan wan ka jing ka khu ka jong blei ka business ka jong pi ka kam ka jong pi kan wan ka jing dei ka jong blei ka jing dei ka jong pi si kurem ka jing dei ka jong pi ka ying ka jong pi ga daw don utrai u baong nan kyrkhu yame yaki kam ki kti ki jobe baroh ki ba memele utrai ong nan kyrkhu ya kata baroh ngai ngu yu blei bo don blei wan kyrkhu ya ngai pi nan ne shakaman blin kyrkhu yi pi lang mane ka ktin ka jobe blei wanam du jingkerman pi don ka linti jo ka jing kyrkhu ka jobe blei nan ne shakaman ne ko pon ngan dwai ndo jongpi dwai ru nam ta jongpi ki ba pang ki ba shitom u blei un pin khia ipi dwai blin kyrkhu ipi nang ni sakmat ba pin roi phin man bha phin khia kran kat ba pin te ka jinga dei ka jongpi ka ba jan ba ru blei ne ko pon ngan dwai wana khamat jome ko pa sa isin pat hakari ko por ban pin pau ka jing sngongu ya ka kular ka jome ke ka ba me kular men pin dap ba ya ka ka ba me kular ngai ngu ba me don ba me u blei ba na shondet u bala kular ban ong ba men kyrkhu yangi ya ki kam ki kti ki bangingi trei ya kita baroh ki ba ki kti ki jongi ki trei me ong bang men kyrkhu yangi ngai ngu bangi tip bangi don ya me u terlong jo ka jing kyrkhu ni tip scam go try ji soblai men kyrkhu ki kam ki jam jongi men kyrkhu ki business men kyrkhu ki jing trei men kyrkhu ki jing dei men kyrkhu ki ying ka jongi men kyrkhu ngi ka jing ko jing khia men kyrkhu ya ka long ying ka jongi ko try ha ka ba ka jing dok ka jing kerdo ka jing pang jing shitom ken khenria lut baroh ha ka bangin yu i ki kambah ki kampla ka jing pendap ka jing penkhia ka jing pelait ka jing sumar ka jing tei ka jing penman bha ka chume kan wan ka jing jongi naman gidon yu me u blei u ba yu i ka jing ka jongi u ba sngolsen yangi ban om tang bo sngolsen yangi henrai u ban wan ban ya rap ban pelait ban tei ban kyrkhu ban ya shem lut ka jinon kam ka jongi baroh blei ni aingu ba me don bat ngi ko try mem shem la ino yangi henrai belong ringkat bat ngi ko try ni aingu ablei bagi don ya meu Jesus Christ u bla jet ban yap alor ka ding phla ban mat ya ka jing kordet ban mat ya ka jing shitom alor ka ding phna ka daw golong khanang ba mendio ban map yangi ban kyrkhu yangi ban tei yangi ban penman bha yangi ban penkhia yangi ban thau thmai ban pen poi yangi shi ka linti jo ka jing pen em ban pen poi yangi shami hi ko try Jesus soblai ngi aingu ba me pen mi lo ka snam ko chome ka met ka chome khanang ba ka snam jome kan sat yaki pop ka chome kan sat yaki jing sneu baroh ne ka chim chome kan sat lot ka jing pang jing shitom ne ka met ka chome par ngi aingu abangi pdiang me abangi ai ka jing em chumi shame ko try ngi don ha ka linti sha bneng hi ne bar me melong ka linti shalau kupa ko try Jesus soblai ngi aingu me Jesus ba me ye ngi ba me pdiang hi compare kum no melong me kyrkhu ngi par ngi long kum ni de namar ka jing ye ka jing snei namar ka jing bha ka chome ko try wala dengi don hapdeng jo ka jing kerdo hapdeng ka jing hapdeng ka jing jenjar hapdeng jo ka jing penwet henrai ngi tep ba ngi don ya me unong kyrkhu unong pelai unong tei unong pen em unong pen bha u blei u ban yale ka thma jungi u blei u ban pen madan ye ki khoram u blei u ban pen bai ka len tia ka jungi u blei ka yu ban yale yo nong shun u jungi ko try ngi aingu ye me ko try ba me don hapo jungi kham kraw ba me u ban hapo jungi ban ye ko perfei ko try Jesus blai na dwai ro kum chu am deki khon ke chome ne ke sngi mena pen sle ke ne ke sngi mena pen ko por ke mena pen roi jing mena pen khlan ye ke chlo men sim chu ki mena pli ki khat men sim ke na yo ie me try pli ki score ba ke jamen sim ki yo snoi ke sor jame ai be ka donun ke chu ki kanang sliang ye me kanang thrang ye me kanang thangan ye ki ai ke ke jamen sim mena pendap dala de hi ke ching em chu ki ko try mena pen roi ye ke ching try mena pen itho ila de ke ching em chu ki ba ke nang itho ye me
kadang yo ia me kadang mat susu eme ko try ha ka ching em ka chong ki ko try Jesus Blei try Jesus Blei ni tip ablei try ba me ong ba men kyrkhu ye ki kam ki kti ki bangi le ablei de ka ching kyrkhu ko chome ko try men kyrkhu ka kam jo ki khon ka chome kyrkhu ka business ka chong ki kyrkhu ka ching dei ka chong ki shiyeng ka ching dei shikurem kan man bha biang ko try kyrkhu ka ching dei ka chong ki ko try ablei ha ka jing shakri ha ka balang ga ki don ko try Jesus Blei kyrkhu ka ching dei shipara ka ching dei ablei ha ka long hing ka chong ki haga batrai kan khakran ga ka chinga dei ka chongki kan don ka chinglong ka wei ka chinga sotho chingmat kan don ka chinga ie kan ka chinga buram iwe kan ka chinga nyukor kan don ka chinga sotho chingmat biang kan wan haga chinga dei ka chongki ko trai dei me ka chinga dei shikurem haga ba kan don ka chinga ie ablei ka chinga long ka wei ka chinga tli biang nang ni shakmat ker khoi ki khon ka chongki ko trai haga ba ki khon ka chongki ko trai ablei men yo kan ti men dei ka ching em chuki men pen bai ka len te ka chuki men pen man bahai ki men pen roi ki men ye shami ki jinon kam men kyrkhu ki kam ki kti ki jing em joki khon ki kti kyrkhu ko jing puli ki khon ki kti ki jong ki ko trai Jesus Blei kyrkhu ki ba don ka jing puli ke ba ki puli kan sei so kin job kin pas ba ka jing puli kin man ba ka jing puli men ra ye ka jing puli ka jong ki hadu ba ki la ban pendap ka jing puli ki ba hajrong om tang ba ki pendap ka jing puli hadu ba kin yo ka kam ka jam ka ba biang men ai ki ka kam ka ba biang go trai Jesus Blei ko pa ka lawe ko phanai ablei kyrkhu ga ying ka jong ki bakan ka jing sok ka jing comment ka jome ka jing penman ba ka jing pendap pen biang ka jome kyrkhu ki ba pring ka ram ka sha men pha e ka pisa ha ka jing im jong ki ha ka bakin yo ban siulot ik ram ki sha don ki bom don pisa ban sedang e ka business ka jong ki men kyrkhu de ka pisa ka tengka bakin yo e ka bai seng kin yo e ka jing sedang ablei kumno ban penlot e ka jing trai ka jong ki ka tra bakan roi kan man ba ka jing trai ka business ka jong kyrkhu ki kam ki kti ka jong ki ka e ka ki trai kan don ka jing sei so no ani kan ka jing man ba kan ka jing yo nong kan ka jing kinti ko jome kan don ka jing job ablei try men pha ye ki breu ki ba dei biang ha ka jing im ka jong ki ko try pha ye ki breu ki ba bha ki nong yarap ki nong Christian ye ka kam ki nong Christian ha ka e ba ki le ko try Jesus Blei ko pa try men pensei so no e ka jing im jo i wei pi wei nang ni shakmat na dwai ru kum jo Blei ki ba pang ka ba shitom ka nu ka jing pang ka ba dang sno ka met ka jong ki da ka ikhtiar ka kerteng jo Jesus Christ nga shimbat nga be a shop ka mak ka jing pang kan umno kan kria kan haput ka jing pang ka met ka jong ki ba da ka kerteng ber ka snam u Jesus nga kren ka jing khia ka da twit no ka met ka jong ki nadu clear ka jat long bala pen khia da ka bor ka kerteng ber ka snam u Jesus da ka jing jingem snam u Jesus kan toi ka jing pen khia ha ka met ka jong ki ka try Jesus Blei pen khlain lut ki khot met ki batlot pen thmai lut ye ki khot met ki batlot ka jong ki pen ku bor ki khot met ki batlot ki ba pang kin khia kran kin im kin trai kam ka met ka jong ki kan kopi ka jing khia kran ka banau Jesus Christ nang ne shakmat ko try Jesus Blei kyrkhu ki badan hospital men kyrkhu ka jing sumar ka ba ki dio ko try pen khia pen khlain lut ki khot met kyrkhu ka jing sumar ka try kyrkhu ki ba pang haying pen khia kran ye ki pen thmai lut ki khot met ki jong ki ko try ablei nga dwai Jesus Blei na kapna ki khon ki kti ki jong ki ba pang ki ba shitom ru men pen khia kran kyrkhu ki kmi khpa ki jong ki ba pang ki shitom ken men ki para ki ba pang ba shitom ki khot ka ying ki ba pang ki shitom ta idi ba pang ni ka clip mat na kren ba ka kti ki jong Jesus Christ kan kneri idi ba pang but pinlong ki bala pen khia no da ka ni ka sngi da ka kerteng ki jong Jesus Christ ba da Nazareth be itu ka jing pang jing kro na ka met ka jong ki kan mi na kren ka jing khia na ka jing jam snamu Jesus kan wan kumni ka jing pen khia kumni da ka kerteng mo Jesus kan na hukum kan wan ka jing pelai kan wan ka kambah kan wan ka jing pen khia kan wan ka kambah ka jome ka jing im ka jong ki ko try Jesus Blei ko pa na aingo ba me snow ka jing ba me pen khia ki ko try Jesus Blei prime in kyrkhu Blei ia ka jing im chong ki don ki ba kerdu ki bom don pendap ka jing don kam ka chong ki don ki ba pning ka jing ka jing jar ko try pelait no ki ka jing ka jing jar ka chong ki kyrkhu ki pning jo ka jing jan don ki ba la sha pen le ran Blei ki ba pen sha pen ja burom ka kerteng Blei ra ki kan tiu ki ko try Blei penman bahai ki nang ne shakman Blei pning jo ka jing sha pen le ran pen ban ka burom jo me kan ting shan ka jing im jo ki ko try kan tiu ki ko try Jesus Blei don ki brei ka ba shon ki ba le snew ki men kata ide ke breu bakin klaumun kinam lensu kum kata kin shapting ha bakin le ide ka kam ko tran Jesus Blei try don ki ba sha ik soi ki ba sha tim sha tla men plat ikin ide jing snew baro Blei ko try
ablay men tailor ika jing em jong i way pi way nang sipat pen roy pen man bha pen khia kran pen don burom iki pen ruspa iki pen man bha no ika jing em jong ki baro ka jing dok ka jing kerdo ka jing snew ka jing jot jing pra ka jing do nong kan ria no ne ka jing em jong ki menak pen thmai lo ika jing em jong ki menang thau thmai ka jing em jong ki thau thmai ka jing adai thau thmai ka kam thau thmai ka jing long ka jong ki thau thmai ka jing shakri ka jong ki ko tra ji stop lai dan ki batlot men sim ki bamla ban dwai ki bamla ban jingiaseng ki bamla ban shakri ablay pen kup bor de men sim na kren de men sim joki kan kopi ka bor kan em kan klan kan jat soprang kan mat ka jing pen thmai bor ka jong ablay de men sim kan plu biang ka de men sim ka joki ka jing plu ka bakan men sim ko try kan ting ka men sim ko kan hem po joki ko try pendap jing suk jing kemen no highway poi ko try ji sob lay pelat na ka snew ya i way poi don ki batmu ban pen yap na de ban pen kut na de ka ben sim suicide na be na shop ka makan kan ria ko try pen thmai biang ka ji em joki ra kan tiu ki pen man bhai ki ko try ji sob lay trying a dwai ru kum chu na ka banta ablay ki ba shong marwe ki ba da kam e bandon no la ka jong ka family mine penisham yo priu ka dei biang ha ka ching em chung ki ko try don ki ba don kam ba try ji stop lay ya ka ching polite ka jome ko try na ka jing karam ka sha na ka court case ka jong ki na ka jing e ka ki mat ablay penisham men ai jing job men ara men continue men pen man bahai ki ko try ji stop lay don ki ba kwa ban yo khon yo kti ablay trying a kronika kambah ka jome ka met ka jom ki aga ba try ablay men kyrkhu kin yo khon no daga try Jesus ablay nang ni sukmat daga kertengu Jesus ka kren ka jing ki aga met ba try Jesus ablay daga kertengu Jesus kin yo khon yo ktino kin man bahano ka jing dai ka jom ki nang ni sukmat pen khia ka jing dai shikurem try ka jing thang ka jing smosi ka jing bitar men pen khia lo thau thmai ka don no jing ikurem pen bo hai daga don ka ba shapting blay ka ba try ka ba shakri be ko try ba in ye dai jong ikurem ye lei jogi khon makin stang ban try jisalim plate jumat ika yeng ka sem penwan phaino ikurem ki bala pet ablay inwan biang shayeng ablay in stang ban buram ban ye ban ye long ka we biang yeng ko try jisalim ai kam ye ki bam pat yo kam yo jampen ya shami ki break ki bam haj ban ai kam ki try penman bhai ka jing try ka jongki ba try men pendap ka jing kerdu ka jongki ko try jisalim try men penroi penman bhai baroh lam try jisalim ai tino i way pui ka basap ka ktin ka chomene ka pon e kren ka jingker khu ko yung Jesus Christ ka da tuit no ka chim choki bada ka kertengu Jesus nga penmaya pilang baro ka basnap ka ktin ka chomle ba phin roi phin man bhano nang ni sikmat phin khia kran no nang ni sikmat to ka jing sok ka joblay kan wan ka chim choki to ka jingker khu yung Jesus kan wan no ka chim choki to ka jing job to ka jing sansa jo try ka long ka chim choki ka ying ka chompi why Jesus oblay ra kan tiu penan buram yaki nang ni sikmat ai tino eki kiti blai ka chome ka dwai aga kertengu Jesus Christ ba Nazareth amen ba amen ublen gur khoi phini ka sngi padam do jingkermen ka ega phile ka ega kam ka jongphi ka business ka jongphi ka jinga dei ka jongphi jing pule ka jongphi non ublei ubom an kyrkhu ye ka jingle ka jongphi baro ong utrai un kyrkhu phi don aga lenti jo ka jing kyrkhu ka jong ublei mi alami phi pen poi phi sa ka jing thmu ka jong sa ka jing kyrkhu ka jong yeng scam shakri bahai utrai IT lot met men sim cho Jesus Christ da pling jong phi phim pat kalawmot no priang no yu Jesus ka don ka jong phi aga clip mat phi priang yu Jesus ka don on pen emi phi paron kyrkhu no ka jing im jong phi ba phi priang yu Jesus Christ Jesus long tolong jo ka jing kyrkhu jong phi ulong unong rapu jong phi ye ye phi hero ye tapan sim no yo try de ka to ko jong phi baro ubren kyrkhu film ne ka ktin ka jong play nagam ta ka buram ka jong play amen amen